Telecommunication Consultants India Limited, short form TCIL, nakabenta ba kan prepare ya ka detail project report, ya ka detail project report, ya ka baka sorkar lang baka mining and geology department, kalarai bahaki checkpoint barok, kaba kentup haki tugi Weybridge geleng jong ka border jong ka jela megala bangilarai bangin hap ban computerize ngin pendon kamno da kikor kibor ka teknologi ka juk ka bamenta bat kani karai kolong bangi kwa ban pentikna bakal leakage ya kajing supply ya kajing de ya kine ki mar pok kendo jong ka jela ka jongi kan nemlai chu wat tang si insiru kabar kabang akwa ban update chu yagi pajba no song snong jong ka jela ha kabidei bat ka sampel ka bangi ju sim man kasni ka sampel ka bangi la sim bat la pha test menta kasni kapoi hajar san po saungut nang ta ka report ka benglayo bat ka balong negatif kalong hajar kandai spa nriu po nyungut bat kuma filitip si pongut gitu ke bayo ya ka kenyang jingpang kila syat kila klain ba menta bat iwei pada la syai ka sengi dang sim ni ka sampel ngin pa ban test biang bat la syai kan long ka test ka basau namar ba laisin la dep test ya i Sisin kalong negatif, arsin kalong positif, nakakadaw lasyay kaski biang ngintes ya i. Tenray kumba kalong hi kamet kapad jong inay bapang isyad iklain ilong normal. Bakitu kikun samla lani kinong song snong jong kejalam migalaya jong i kiba sa keleng saudong jong ka North Eastern State. Kabang sengau baha banyak tu ia pi menta haduk menejan mit kibalawan pai syalaka jong ka ying ka sen go jongki kapoi si hajar henreus pa prapongut na kibala register hapok ka jela hapok ka sarkar ka jongi nang tangi kermen schem ba hapok kani ka singiu blei kini kibatam nang ta si hajar saus pa si hajar lais pa ni kermen schem bangilala ban pediang yaki ha neshwa kani ka singiu blei ka banwan bayak itu pat ki kena puli lane ki nong song snong jong ke jela ke jongi ki basa keleng jong ka ri India syabar jong ka North Eastern State bakitu ki bakwa banwan ki bala banwan lengba ka jing penbek hi jong ki ya ka kali ka transportation ngilalong ready ban pediang yaki nadu ka khatway terik sejrong bat ka protokol kalong ka perking bah hadu kata-kata bat ka bangi rairu kalong ba yakine ki banwan na bad jo ka North Eastern States ngin hap ban ya lengba ngi hap ban pendep ya ka rapid test hapo ki entry point ya iwei pa iwei ngin hap ban le bat ka banga kerpat leba jong pi kalong bakitu ki badon syabar sengau bah banda pentip lanu pinpoint nakanu ka entry point ke bapinwan ya kata ro bikin sengau bah ban pentip ha kitu ki nembar ke benglaai bat kumjuru ha un nodal officer jungi te ha ka be dei pat bat kitu ki bomla ki bomdon ka lat ke lenti nak benta banwan hi la ka jong ka transportation la ni banwan hi de ka kali la jong ya kitu pat nakaliang jong sorkar hapok jelam jong chief minister jongi Konrad Sangma man kasni Ukraine bat home minister u Amit Shah man kasni Ukraine bat minister ba pe railway kumju ru minister ba pe ya ka aeroplane bat menta ka jing Ukraine kalong kadang jur ban ngangej scam ba ka government of India ru namar ke jingkren jungi kelong bangi kerpat nakaliang jong ka railway ba nakaliang jong ka aeroplane
ba kasorkar India kan sya kerpang hakaban warna ya kitu ki student ki jongi lani kitu ki perlok ki jongi ki batrai kam sya bar jong North Eastern State ba kin poi suk poi sain sya kajela ke jongi te ya kani ngampar laban ong namar ka jinge keren kadang ya dengan kermen skem kini ki kediat sengi ngin sapoi sya ka jing sya ka bangin sutu sya kedar balanu lani kanu teli ke flight lani kanu teli ke train ka bangi don kam banwara ya kini kun samla jongi nakeleng saudong jong kari India